Kani gede ko All India Radio Shillong ka khuboran pulia phi di meri nong ganti wa alang. Kini kilong ki mat ki bakong san jong ka khubor mata ka step. Pau positive menteri ka tanat boarding jong ka sarkar Meghalaya u James PK sangma ha ka jing pej binya ling ba ka RT PCR bat pau negative u menteri rang ba konrat ke sangma bersembut menteri rang ba Preston Tensong. Ha asam la shimi kila trekam banya obu khambon ki jing thia ICU ha ka te ka jila. Bam Smile Dr. W.R. Kharluki minhnin kasni kumudukhat basha ajit thamai ka Rajya Sabha na Meghalaya. Ki khubor ki babnya. Umantri ka tanat boarding jong sarkar Meghalaya u James PK sangma wala test positive COVID-19 minhnin kasni ha ka jing examine ka baar yathu ka khubor sarkar. Lashim rup ya ki nomuna na menteri rang ba konrat ke sangma ba na usembut menteri rang ba Preston Tensong bat bara orngot la ong ba kim shim la don yo khanyang jingpang corona kita gi laingut ki menteri sarkar gi rale chadali kham hashwa bat bateng ye kelenti sha imfal ha ka bala lab bo James PK sangma ulangat ha ka khlam COVID-19 ha ka por ba test u ha ka lingsun imfal andala le ya ka RT PCR test la thikna ba u James ulayo ya ka COVID-19 uwe ni kinongnya kali uba syong basa hayeng jeng menteri rang baru ula test positif bat la haban test ya baro nyau phomot kibriu ki ba syong basa ha ketika jaka ha kawai pat ka khubor sakhat wingot kibriu ki la test COVID-19 positive ha jaka sa ulat ka bala penkiu ya ki nong kempang COVID-19 Raj Bhavan sha ka sau huingot ha Meghalaya lalap sa shispa live khandai ngot ki briu ki belayo thamai u khnyang jing pang corona menen kasngi kabala pen kiu ki jing don jing nong pang menta shaka 6000 spa prapu ngot ha ka joko por nyo phun ngot ki bai pat ki layo ya ka jing kon kabala pen kiu ki jing yo jing kot ki briu ha Meghalaya shaka 8000 shispa san hui ngot u director jong ka health services u Dr. Amanwar le thu hakinong pathai kubor ba igwei briu la khlat no menen kasngi number jong ka khlam COVID-19 ka jingya briu na ka COVID-19 ha Meghalaya kala poisha ka arpunyongon ha ba kengilum lai hajar pras pa anro pusaw ngut ki briu kilangat hau khanyang jingpang corona ha Meghalaya na padeng kini 8000 shis pa san huingut kilayo ya ka jingkon 6000 spa prapun ngut ki dei ki bedang don ni khanyang jingpang menta bat arpunyongot kila khlat no u director ula kentu jori ki pat ba bakin bot perkheng ye ki jing patha jeng ka sarkar da ka batap ye ki jing da khmut bachintur ka jing ye paji para brio bat ka jing sat ya ki kti man la kapor uong ba kani kam ni kapor banya bo jingkali hinrei ban chu ko ngo bet ye ki jing patha jeng ki bor bahlor namar ba mentala nang plesu shu ki jaka ki babon ka shong ki pat ba banya khun persha ba te la kam ya ka jing sapriang jong khanyang jing pang da ka babot renti ki jing patha bala ai da ka tanat jong ka ko khya ha asam la shimi kila trekam ban yo bo khambon ki jingthia ICU ha ka jilla ha bai kiran ma ka All India Radio u mission director jong ka National Health Mission u Dr. Lakshman S u ong bala community ba ansala ban pen biang ya baro ki tiar gi badan kam na ka banta ki jingthia ICU ha shwaban kot unang wing ha ki hospital jing district ki ba pher ulo ong ba ka jingya brio na ka khlam COVID-19 na asam ka duna bha habai nu jor ba ki we ki jilla hendrai ka don par ka jing nang kiu jing ki brio ki ba yo khnyang jing pang ulai thoru ba ya mentahi ka jilla asam ka dang long ka ba biang ha ka jing don jing ki jing thia ICU hendrai la da ka jing yo kempang jing ki brio ka dang jur la sngodon kam ban pen khre la pa khambon ki jing thia ICU banlat ne ki jing ye ki ba bon u Dr. Lakshman la kan tu jori ki pat ba ki deben phat test kham kloi khnang ban yo ye ki jing sumar ha ka por ka ba biang uong ba ka sarkar ka penlong ye ki jing test corona ka bamdan kam siu pisa AA namar ka ta don kam chim ka bu ye ka tika lat bala ai de ka sarkar ha asam ki brio ki bedang don ni khnyang jing pang manta ki don hadu arbo khandai hajar shispa laifulai ngon u Dr. W.R. Kharluki ula bam smai maintenance kasi kumudukhat uba thamai jong ka yeng darbar thau ain Rajya Sabha uba mi khmat na Meghalaya u menteri rang ba ka Meghalaya konrat ke sangma ha ka kru khobor jong ula ai khoble kit bok kit ruyang ye u Dr. W.R. Kharluki ha ka ni ka kamram ka thamai ka ba ula shimti laban pen kamau biang hangni ba u Dr. W.R. Kharluki u de kurtong malai monlang de ki seng ki bekersha ne ka sarkar MDA ula job ye ka jingjit nong mi khmat thamai sha ka yeng darbar thau ain Rajya Sabha da ka ba penli me kurtong jong ka sing Congress uba Kennedy kriem kani ka di ka sin ka baning kong e bo president jong ka NPP Meghalaya umi khmat e ka jilla kum udkhot ha ka Rajya Sabha
Kani ka kubor ka wanchipi na ka All India Radio Shillong. UMLA jong po constituency uba Meral Bonds im minhen ka sngi ulalit bu eu maunong rim jong ka nong terlaw combined water supply scheme ya ka baan pentre ha po ka Jal Jeevan Mission ha ka shnong nong terlaw ka bahap ha po umling CNRD block Ripoy district. Haga jingkiran jung uha ketika jingilang uba Meral Bonds ia muloong baga jingwan yuki skim penroi na ka sorkar India sya ke jela jungi kum ka MGNREGS ka Rural Health Mission bat ka SSE kila long ki ba penmentoi shibu ni ki pa jung ke jela ka Jal Jeevan Mission ka badai ka skim bala baiting kara ka sorkar India ka thmuman penyo umbam umdi ka ba paho haman la ka thliu yeng ha ka jela baro ka wei ula banrap shushu da ka boong baka ka kamram jong manla u ni ka nong shong jong ka jela ban ay ka jingkershan ka papura da ka bay trelang baka sorkar ha ka jing pinkalo ni ki scheme ki pa pher ki ba yo jingkershan na ka sorkar pedeng kanaman pinkala bat kampen bit pinbyang shushu i ka jing embryo ha ka ni ka jela jungi National President Jongka NPP ubadairu Menteri Rangwa Jongka Meghalaya Konrad K Sangma ulalet ben aiman si mat pen khlanyi ki dekhot Jongka Seng kat bagi dang pen kre banya khun hak election shitting samoy ha Manipur ya ka balabu an pen long nai wing man tau snem hakapor ba ajing kiran ha one goy constituency uklido Jongka Seng NPP ulo ong baka long ka man ka ba ikul marjing mut ha ka sanchar khadar ha Manipur menta kala pen long ki pa Jongka Manipur ban wat la no da kam we bat ki election shitting samoy menta usnem kan long ka jing phla pat ba ya ka jing shanya jing ki brio ha ka Seng NPP wai ka jing kit bok kit ruang ya kertong Jongka NPP ukhurai jam loken sing kat ba orang tre ban penur long ya ki jing ang no Jongka NPP na ka benta ka bahaka miat Jongka Manipur ba ka than chatai lamingi baro ka we Kajing yo kampung COVID-19 ha ka jala Arunachal Pradesh menta kala palat ya kan riu hajar ngut ki brio hadin balalap sa shiswa sapun riu ngut ki brio minhin ka sngi ki brang shiyo thmayo khnyang jingpang ha ba khen nang baro ki don riu hajar shispa arphoi ngut ki brio ki blangat hau khnyang jingpang corona bagan thobru yo menteri jong katanat ka ko khya ka sarkar Arunachal Pradesh u alu libang surveillance officer Jongka Arunachal Pradesh Dr. Lopsang Jampa le thu minhin gasngi bo menteri alo libang ude dukhot uba hnriu Jongka yendarwar thau ain ke jila ubala yo ya ka COVID-19 kidon ru shis pa arfulai ngot ki weipat ki bale jingkon batla palat ki na ki jaka sumar minsngi uble ki berang shita menta Arunachal Pradesh kilong 6000 news pa laifu arngun bat chipo ngot ki lakhla no namar Jongka jingpang Hami zauram naka 6000 sauspa arpu prangut ki brio ki bela yo yo khnyang jingpang corona sanspa khandai pu prangut ki dei ki berang shitam menta bat praspa lai phongut ki weipat ki la yo jingkon minhin ka sngi khat sangut ki brio ki dang shio thmai yo khnyang jingpang bat tat hadu menta amshem ladan nongpang COVID-19 ban yap ha ka jala mizoram Ka All India Radio Shillong ringkat baka North Eastern Services All India Radio Shillong kila rakhe ka Hindi divas minhin kasngi kat kumbala batha da ka directorate la rakhe buram ya ka Hindi divas da ka puli ki jingkren jingi nongilam rangba ka prasar bharati ki bakan thop yu menteri ka tanat pathai khubor Prakash Javadekar u menteri ki kampo yeng ka sarkar India Amit Shah bat ka jong u CEO ka prasar bharati u Shahi Shekhar Vempati ya ki jingkren la puli de u Satish Dipal u badai u DDG Engineering ka All India Radio Shillong ka sora bat ki Shillong Center Jongka Ramkrishna Mission da ka jingetre lang ki laila pen i sha ki pat ba ya ka butri kaman penyat ki online class ha ki jaka ki bamdan internet Minhin ka skila play ka program Hikai lani ka Hybrid Interactive Knowledge Assimilation Initiative Haram Krishna Mission Secondary School Sobar nakamantagi kana school class 1 hadu class 12 la play ka do ba AS Mukim uba de SDO jong ka sora civil subdivision haga jingdon ka jingki wei ki hi sarkar Uswami Amaraganan uong bakani kajing persang ka bakhamper kanyarap shibu ni ki khna puli ki than nong kandong bakinyo ya ka jing kai online wada padeng ka jing bambyang ke internet Katu kani ka khubor kalakot bakalawan shpi na ka All India Radio Shillong sa shipor nya so baka Delhi station na ka bantaki wei pat ki khubor kani ka All India Radio Shillong